hublaya pi ki perlok ki pi ija ke jonga pedang sngop hai pi sajisin syagane ka series jongane ka jinghikai jongi ya ka gospel kat bakum jong umatias but menta kata yu ngin beteng sha kalanong ka basau kada khot ka banengkong hadu ka bakhatwei hagane kata yu ka bala tepno ngilayo ban pengkut ya ka gospel kat bakum jong umatias kalanong ka balai ka bala tho ya ka por ka bas ngot nat but ka badon bor uyones unong baptis ula baptis yau Jisu but u Jisu ula pendem hilade haka jempen baptis lara fe peja haka to por katon shibon ka ai ka bala ban sngot ho bakla shipang ka jempen baptis yau Jisu unu uba yoi lani uba pej ya kata ka jempen baptis jong u Jisu haka ta por ula ban perkhat ba u Jisu ro ulong uwe pat unong pop ubaton kam ya kata ka jingkela kabamut uhier daladehi syapo jongko kum kibipat kibriu Henry enda ula mi pat napo jong ta ko ulukas uyat ho ingi ba enda ula mi nang ta haba uduai nang ta ka e ka phla kala jia hagata kalimat umun semba kho uhier haloru Jisu hagadur kabalong kum kaparo nang ta laong ro ba kasur na beneng kawan kabaong uni ulong khunu ba ijonga ya uba nga ich bat nga sngopa bat kat bangi penkut ya kalonong kapalai ngiyo ya kaburom kajing penskhem bat kajing manjur kabakan jablay mentah tongin wan sya kana kici kajongi menta kasngi sya kalonong kapasau nakaburom sya kajingele mentah habangi pai sya kana kalonong kapasau ngipoi sya ka kabalong kum ka drama kila poi sya ka jingpen shoy ka bakrau yau Jisu ka jingkela kalong ka bapala lalangi phai ha ka bakut jong ka nong ka balai u Jisu udon ha ka ka badai tha ka ka bapangat ka basungur ngabar ong ka jong ka wa Jordan laker sarong ya uda ki pai ba men sempak hui uhier pat ka sur ukpa ka pempenai ba uni ulong khono ba ijunga Henry kensan habangi pai syagani kalonong ka pasau ngiyo ibu Jisu don marwe haklau udan haka jing jenjar bat ka jingnong marwe udan yang kata ka jing tangan bat ka jing jar ka jing kenjar bat udan rengkat bat usoitan obalong nong pun syoy menhagane lapen slayu mentapat la thombor menhagane la peli ya kebeneng menta la long kumbala peli ya kaducok tungin pai ka dekot ke badangkong bat ke baar ke baong kumni enda kumta la yalam no ya u Jisu da umen semba khoi syari klau bat ba on pen shoy ya u da u soitan enda ula sya jingit saupo ski bat saupo met hangta ula tangan hadin ba ula penyadai bat kinong pop haga jing baptis u Jisu u penyadai biang bat kinong pop lengba kata ka jing penshoy ka bajur kane kam syem long kabala ula jithi kalong ka benta ka badan kam haga jing syakri jung kar khot ka menengkong ka bayat ho syayangi ba la yalam ya u da u mensembak hu syari klau om ban penshoy da u mensembak hu syana penshoy ya u Jisu Henry mense ublay u yalam yu ba on penshoy u da uwe da u soitan larangi pai Jacob tanong ka banangkong khot ka khat lai kai tho ingi ba ublay un om penshoy yano kumtaro mensem syem la penshoy ya u Jisu Henry mensen ula shu yalam ya u sya kata ka jaka ba un sya penshoy ka kten ublay ka karang syai bhayangi kani ka jing penshoy kam syamut kalong kata ka ka jing penshoy ya ka haublay ublay ula tip lupa ya ka barok kalong ban penshoy ya ka syangi bat sya ka jing thau bakan jaman sim bapek mentangin pai sya kata ka jinglong jong kata ka jing penshoy ya u Jisu don ki perlu ki ba perkhat ba om syam la penshoy ya u Jisu kumbala penshoy yangi kiong ba ka jing penshoy jong galong kamlong ka ba ado kata-kata ka jing penshoy jong Jisu galong ka ba sukpa ki perkhat ba galong kumba
kumbah ke porbang ladangi pek ya to film Superman ladangi set kuli ya to Superman ka kuli ka day hasyadami jong ubat ka hap hamadan ki perkhat bagata ka jing penshoy jong uji su ka long kumta Henry ka jing perkhat jong ki ka long ka babakla haka jing chisha kata ka jing penshoy jong uji su ka long ka bakrau ban ya ka jing penshoy ka bangi kendu haka jing malakasi balai nga ngumta ka daw ka banangkong mano bala penshoy uji su kada khat ka banangkong ka ya tho ingi daw soitan daladehi om dagi suit dane dagi taki syakri jong usoitan Henry la penshoy ya uji suda unong shun ubat tebetam ubat dan bortam ubat statam bat ubat syirk hitam bonangi ngimpat jukendu ya usoitan ngishu kendu ya ki syakri jong ya kita ki angel jong ki bakham hapo ban ya usoitan Henry uji su kendu ya uta ubahak lido jong baro kita ki soitan kadau ka baar haga jim jongi haba ki jimpen shoy kiwan haga basrang hoj ngilakin ban ya sha dane ban yile persha ya kita ki jimpen shoy jong usoitan Henry haba kita ki jimpen shoy ki yaiwan bat haga bakhaddo ngimla shu ban ya sha bat haga bakhaddo ngingop haga takapop haga kis jong uji supat kapher uji suru kita kejimpan shoy ki yaiwan kaktin jong blai kaya tho ingi ba hoi ka tentang lightly ki bangin sa kenduk ki bangin saya discuss hakin ki benta ki ba hama kamat Henry kai ka bible kai tho ingi ba la pen shoy u sao pos ngi sao pomet kala ban di ki spa tali ki jimpan shoy ki yaiwan Henry kini ki lightly ki ba blai ka ba uji su hi ulai tho ingi Henry uji su syam la ailat hato fila ban mundur ya kata ka jing namar kata unong ile persyak kat ba uji su unang pen kata ke jing penshoy ro kinang jur namar ba uji su syam la ailat nang ile persyak yu sotan kata uno sotan unang ai shu kita ki jing penshoy ke ba kham he ba ki ba kham he uji su ulai sha ya kata ke jing penshoy ki ba nimla ban sha dalele ro ema ka jing but what lakataru ula job lot yaki baro kum ukhonu play ubak hui ubak lempop but ubak lem kajing tuna menta tongin pek ka jimut jongan ka jimpun shoy ne ka jing tenju bun giri ustad bible ki kedau ba ka ketin gerik la pendon kam hang ne kalong ka kentin jimpun shoy hang ne kalong ka pay razo kan ne ka kentin pay razo bun sen kamut ka jing tenju om tang ka jimpun shoy kawai ka jing penshoy ka longkum ka jing tenju Henry ombaro ki jing tenju ki long tang syap hang ka jing penshoy ka ek ba uji su lamat hang ne ka long kata ka jing penshisha ka jing tenju ban pen I ba ulong shisha ubahok pila ban perkhat ya ukum ka jingking ka balashna balatei bat balapan wandur Henry tat hado ba ki surok he kin yait lengba ya kata ka jingking ngimla ban penshisha ba hato kata ka jingking kalong ka babit ban yait lengba kani ka ju ka jing kendu jong uji su hari klau kalong kata ka madan ka ban penshisha ba uji su ulong shisha uta uba ukam yelade ba ulong nangta ka khot ka baar ka ongkum ne enda ula sha jingit sau pos ngi bat sau phomet hadin kata ula thangan umathia supan pawa artli ki hangne kabanang kong ka riklau jong ka Judea ka baar ka jing thangan ka ba jur bha ka ba ujisu ulamat hadin jong kata ka jing sha jingit ka ba kham slem kum kata kadon ka ka baton kam bha bangin sngau thu hangne kat kum ka jing bata jong ki start science ki ong ba haba ubriu sha jingit bonus ngi kim sngau thu shu ya kata ka jing thangan leni kata ka jing thangan kala jano na kata ka jing sngau jong ki ka met jong ki ka khang no ya kata ka dak lene ya kata ka signal jong kata ka jing sngau thangan bar kum ta kim sngau thangan sho Henry haba ka jing thangan ka wan biang hadin jong kata ka jing sha jing ka bak hamslem ka long ka dak jong ka jing ma balai ngom ta namar kamut ba ka met jongi kala stang ban bam ya kita ki dekhot met ki ba kongsan jong ka met jongi namar hapok ko po jongi kiton kita ki asset
Kita ki asit ke jingmut ke jongki lani ke function ke jongki ke long ban pen ya ki jingbam habangi bam ya ki jingbam ngingui ya ki chepo akpo jengi kita ki asit ki pen ya kita ki jingbam but ki mi kita ki asit ki thang ya kita ki jingbam te haba kita ki asit kim yo shu ya ki jingbam ban thang lani ban pen ki stang ban pen ya ki dekhot met ki jongi kata ka long ka ke ka ba ma ba ka long ka dak jong ka jingkut ngilabat ong ba ka jingkut kala stang ka met jongi kala stang ban bam dala dehi uji su le se akum kata kapor la kundo ya kum kata kapor kane kalong kata ka jingsha jingit ka ba layalam da ka boru play Henry kam siam lalong tang ya uji su marwe ubadale ya kane ka kam Moses la sha jingit sa posi sa pomet Exodus arp lai pusau Elijah Elijaro la sha yakum kene ka jing sha jingit sa posi nang kongis em dekat ka bakhat kan dai kane ka long ka bor ka ba shalendet jong ta ka jingla jong ubru ka bala ai bor da uplehi habangi phai ha ka bible bunu sen ngilap ba kane ka jing khen sa pho ka long ka ek ka ba don por pha dane ka ek ka ba phla pha u jisu la sha jingit bat la tanjo yu sa pho singi sa pho met uta un number sa pho lo u ba ni la ju asngona ka por ha ka bible uslap ha ka por unowa ulane sa pho singi sa pho met ki Israel ki la pet wir but ki poi ha ka riklau sa pho snem kita ki khon Israel ki la sha ya ka jingtan jo hari khlau but ki la rem u jisu ula sha ya ka jingtan jo hari khlau but ula job habaki Israel kila rem u jisu pat ula job ka ega jintmu dene ka jimut jong ka jing sha jingit kane ka jing sha jingit kam long spang jong ka jing pen ya ka jing klan lene ka jing sarong ka jangi Henry ka long pen ban ka jing pen ba ni shene haga bor jong ble ban haga bor jangi ka jing sha jingit ka yala mingi sha ka jing shania haga bor jong ble bat ka bo weng no ya ka jing shania halade kata ka long jing thmu ka ba yade bat ka jing klet yelde ha shwa bangin ya shaga de khot ka balai nga kwa ya phi ba phin kan mau ya ka khot na ka shithi shakinong hebru ka long ka basan ka khot ka phara ka bong kumne la ulong ukhonru uda nang ya ka jing kongo na ki ek ru ya ki ba ula sha kene ka jing sha shitam hari khlau ka long ka we na kilat ka ba ujisu ula nang ya ka jing kongo lang ba jong ka jing sha shitam dene ka jing sha jingit ka jo agane ka lanong ngin lap ya kita ki lightly ki jing pen shoy ki ba ujisu ula kundung hoi ko mang ong phi mane ba ngim laban ong kat no tali kita ki jing pen shoy ki wan how jisu henre kini ki long ki lightly ki ba kini ki gospel ki nong thok gospel ki la note down Henry ngathrai yole se ki don daki spatli ki jing pen shoy ki ba ujisu ula mat Henry kini ki lightly ki long ki ek ba ujisu kwa ingi bangin tep but nang ni haga khot ka balai shaneng ngin yo ya kita ki lightly ki jing pen shoy ki ba ujisu ula mat kini ki jing pen shoy ki long ki ba kongsan ba ka long ban ka ba sot nat ban shem hang ne om tang ya ki jing pen shoy Henry ka ba kongsan ka long ba kumno ujisu ukhono ble ujupap ya kini ki jing pen shoy tungen phai sha ka khin jom ble ka lanong ka ba saw ka khot ka ba lai ka khin jom ble ka bong kumne te ha ba uta unong pen shoy ulawan uloong lada melong khono ble to hukum ya kini ki mau bakin long ki kpu sengai shwa tok hang ni kene ka tin hang ni ka hikai ngi ya ka ek ba kong san ba ha ka jim jongi ka jing pen shoy kam de lada Henry ka de habangi ong lada kamut ba kala banwan ni kala banong wan ngim tikna Henry habangi ong haba bat kamut tikna kamut kanwan ngin sa kando ya kita ki jing pen shoy kat bangin ang imhang ni kaparte kata kalong ka rule lani ka jing sha jong ka jing im jingi tat hado bangin dele sha ka burom ka jing pen shoy kanwan da ka batikna dena mar kata ka ktin jong blai ka ong hang ni haba ki jing pen shoy ki wan kam shem ong lada don ki ba prakhat ba kim ju sha pen shoy ha ka jing jingi kalong namar ba ka
bakila ngop kloy hakata ka jingpen shoy bakila highlight kloy hado bakimla ban itho wat ya kata ka jingpen shoy habaka wan haka jim juki sangau tho shai bhaya kane haganu ko por ka ba phikwa ban yale na ka banta uble pin sha ban shoy la rafijit ya kanu no lanti ka jingpen shoy kan bot ibi uble u don tang uwe u khon u ba klempop Henry don khon klem ka jingpen shoy wat u jisur lara u jisu sha ya ka jingpen shoy ka kedau ba de u khon uble nang ta ka jingkali kalong balai kita ka jingpen shoy ya u jisu kilong ka ba lada don mano bala ban light na kata ka jingpen shoy hakum gani klimada kala pendeta u jisu Henry u jisu u jit ban ailat ida de ban rong lang ba jong gani ka jingpen shoy perkhat ya gani ka ek ba u jisu u le shwa gani ka jingjia ka banangkong udang shumi na kata ka jingpen baptis ka baar udang duai ka balai udang kongu ya okupa haka jaka bai ba nang ta ula penrit ilade bat ula bo ilade haka jaka jang kinau pop ula yoskau ya ka surna beneng ka ba ong uni ulang ukhon junga ubanga ije nang ta la pendap ya uda umur semba khoi penban mar sendap kane ka benta la yalam yu uda umur semba khoi shaklau ban sha pen shoy u jisu shem la sha pen shoy kat ba udang im haka pop ka ba pau Henry la pen shoy yu kat ba udang ko ngui au play u jisu shem la sha pen shoy hapdang jong kita ka jingpen thot jong perthai Henry la pen shoy yu kat ba udang penye khlat yalade jangai na ka perthai shem la pen shoy shem la sha jingpen shoy kat ba udang don hapdang jong kita ka jing artatin jong kita ka jinglong jong Henry la pen shoy yu hadin bala pen scam yu aga jaka ba ya kata ka jinglong jong la ne ya kata ka jingkhot ka jong kanai ka hikai ya ke eke ka ba kongsan ba ka jingkongo ka ba kanjaman sin kanang penja ya kata ka jingpen shoy Henry ka long pen ban kumangi khot ya kata ka jingpen shoy bakan wan haka jim ka jong manta tongin phai ya kata ka jinglong ka ba kumno kata ka jingpen shoy ka banang kong kalong ka khtin jong blai ka ongkum ni uswatan u ongkum ni ya u jisu lada melong khonu blai ngam thrai bakani translation ka deban translate ika kom Henry u deban translate ban ka kom ni naba melong khonjong blai u soitan shem la kali ya u jisu ya ga jinglong jong u satan u tiptik na ba u jisu de u khonjong blai nama ro soitan la ju shong badu blai hak het jong te u la ju i ya u jisu te shem la ong ba kata ka jing ong jong u lada melong khonjong blai kam long ba u soitan u artatin Henry ka long ban penbor u Jisu Kris ban le ya kata ki ya kata ka kamba uang kumne kalong ban penshoy u Jisu kata kan ki jumut jonga kenten penshoy uang kumne naba melong u khonu play kani ka diga bujong soitan u soitan u tunju ya Jisu ya kata ka jinglong jong da ka bapton kam ya ka bor jong ka jim penshoy kalong ka pasupa penkelak pu ya kini ki mau pila ban mundur ya kata ka jingjia dan ya kata ka sin kumni o Jisu udan marwe haklau kita baro kita ki mau keleng saudong ju dan ki mau ki behe dan ki mau ki berit hak tak poro tangan adu kata-kata o soitan uwana uang kumni medan kepu bam Henry pek kini ki mau hangne saudong jame palai men pengelak pu ya kini ki mau filam perkat kai kini ki jingpen shoy kani kam shem long ka jingpen shoy kawan penlong spa kam shem kalong ka jingpen shoy ka ban te ya kata ka ying sem ka ying paki tulan kam shem long kata ka jingpen shoy ban long ruspa kani ka jingpen shoy kalong basic bang na panong ban pandan kam ya ka bor bala aida uble nak banta ka jington kam shimat ka basic need ki ong ki jington kam ki batan kam ki ba basic ba ha ka jingem jong ngam don kata ka jing artatin ba u Jisu umla ban le ya kani kam u Jisu ulayai halor jong u Jisu bala penjajah ya ka eriong u Jisu bala besar yaki hajar da ukpu bat hidokha u Jisu bala pengkelawan yaku u Jisu bala penim wat yaki bayap ban pengkela mau ban pengkela ya mau syaki kpu sya ukpu jin kan long ka basupa Henry kani kalong ka jingriam kani kalong ka jing pensho u Jisu ula sya ya kata ka jing tinju ka por ka ba basupa u ya u ba un le tang si kentin tok kita ki mau kila kala jembam hatu
un penan kami ka bor blay jung hatu jisu un penan kami ka bor blay jung shabar ka mon jung blay haka jing ai jimut jung soitan ban kiar lani ban shania hau priu ki jing klan kila ban kelalong ki jing ma lada penan kam baklayaki ton ka khtien ka ba ongkum ni da ka bor ka bakrau ka wan ka jing ki kli ka bakrau kani ka ju ka jing pen shoy ka balawan hau jisu hari klau kalawan biang sajisen pat kabanangkong hari klau kaba ongkum ni lada melong khon jong play to hukum ya kini ki mau bakin long ki kepu kabaar kini ki ju ke jing pen shoy ki wan hau jisu men ba udon halor jong ganing pana ka ongkum ni lada melong khon play imya lade na kani ki ting pana baro art li kini ki jing pen shoy ki long ka ju korkom ka jimut jong ki kalang ka ju penan kami ka bor jong me ban light na ka jing jinjar pi kata kalong ka bujong soitan menta tongin pai shigar khar ka basau ke ka bau jisu la jubab khar ka basau ko ongkum ni henry ulaya tho parulo la tho bam tang da ukpu hi ba ubri un im henry dakitin baro ba mi no na ka shenturo play kini kikintin kilong kikintin ke bau jisu ula shimna ke Deuteronomy kalong ka bapra ka dekat ka balai kimi ya ke eke ba kongsan bahang ni u jisu shimna skap jar ya ke ka bau soitan ulong ula jibabyu ngam tip kumno usoitan ukuran ya jisu hato ka dei kala bande hakasur ka bau jisu yo askau bau soitan ukuran yu kala balong ba usoitan daladehi upau tengkereng hak madu jisu ni kelapan long kesur kum ka ke imagine leni ke jimut hak jimut berkat ju ka kten ju blai kam shona batai shangi kumno hakanu ka doru ta usotan wan henry kata kamnele henry ke ek balong kal kabaton kam kolong ujisu la sha ya ke jimut shaibat ujisu la jubab kumni haka porba ujisu jubab yo usotan shemna jubab haka mensem ju leni haga jing phasiaw ju henry ujisu la pertajam daga khen jong play bam tang da ukpu hi ba un imu briu henry daga khen baro ba mi na ka shintur play balai ka jing bab jing ujisu ka long paton kamba ka ek ba uswatan ula ajimut ka long ba shisha balai kin habban yap than haba ula ban thaw jing bam henry ujisu ula pen i yang ia ke ek ba kham jiliu ba ka jindan kam jong bru watla ka long ka shisha kim de ban pendrem ya ka jing ko ngo jong play ka jing than ka pen i ya ka jing kwa bat ka jingdon kam jong bru henry ka jing ko ngo ka pen i ya ka jing shania ujisu shana pen kam ya ka jing long lani ka ta ka bor jong ukum khon jong play ban light na ka jing than ula kentaj ban om ngam dan kam shu ban shania ban lani ban sha ya ke ni ke jing stom kum briu henry ula jid ban im kum briu uba shania upa fila am perkar ujisu ula am penduk no ya uswatan tang shi kalimat ula ban ken hit ya uswatan ula ban tim ya uswatan ba uswatan unja no shi sendon henry ujisu shem legumta ban ujisu ula persya ya uswatan ha ka jukurkom kumbala khot yangi ban persya ya Yesu kabanangkong da ka ba shania hauble ka ba ar da ka ba pandar kam yang keten jomble ka ba lai da ka ba IT ha uplay kupa Yesu ula yale ya ka ni ka thama kum ubriu da ka ba pandar kam ya ka ta atiar ka ba atiar yale ka ba don kamba kaba ngidro ilapan don shem la shania hagat ka bor kaba ngingim lapan yo henry ushania hagat ktin jo blay kaba ngi baro ngi lapan yo lade kaba ngi baro ngidon but kata kalong da kaba shania hagat ktin blay ujisu hagat ka bor ulapan penpau ulapan le ya kata ka bor su ulapan le ya ki ek ka phla ulapan krane ka bor jo blay man penjak ya kata kajing than jung lani ban be ya usatan ban legit ya kajing tho ba khoi
kaba kibru jong u rukidan kane ke hikaya ngi ke ege kaba kongsan ba lara ngimtip de khtien jong ble ngimpat long kibala pen kre ban yele ya kata ke jingpen shoy u jisu ula job ya ke jingpen shoy da kaba pen shai ya ke jing shisha halor jong kata ke jingpen shoy but da kata la job ya kata ke jingpen shoy kaba nangkong Henry ke jingpen jo kampat kot ke jingpen shoy kampat kot ngin beteng shi khot ka basan bat ka Henry ka kten jong ble ka bang kumni enda kumta usoitan la yalam ya ujisu shaka nong ba khoi bat ula bo yu ha ka banta ka ba hajrong jong kata ka dong jong kata ka temple bat ula ong ho lada me long khon jong ble to penno ila de nabalat ho un ai hukum ya ki angel jong u shapang jong me bat kin ra yame hakikti jong ki ba yo kumnu me jinthut yala ka kajat hauma usoitan upnon kam na ka jinwai sam kalanong ka ba khandai phawe ka khot ka ba khat we bat ka ba khat ar nan pule ka kom ba kalong na ba un hukum ya ki angel shapang jong me bat upule pat khot khat ar kin ra yame halaki khti ba yo menjun thut lagi kejat hamau kane ke de ke por ka ba eba hangne u soitan om tang ba upun shoya u jisu rastang ban keren na ke jin thok ba khoi na ka bible kane ka ai ngi ke ji kai ka ba kharau ba bon sin ha ga ji im jingi habang yo sngo yano ba penon kami ka khtin jong play ni stang ban kongo yaki ni sngo tho bakla yo kane ka de ka tin jong play lani yo kane ka de kata ka khubor ka babha bunsin kane ka jia ha ga ji im jong kum ki breu snga phage ka ba jia ni ngan sa phai ye ga dik banta u soitan ula yalam ya jisu hatdo jong ka temple ha ka jaga ka ba hakli do jong ka temple lara fikan mau ya ka temple Jerusalem kane ka long ka jingte ka ba he do ha kata jaga ngana bano but kata ka jaga ka ba soitan ula yalam ya jisu ka long ka benta jong ka temple kane ka benta ka long ka benta ka ba jerong hadok kata ka temple ka dong ka don hadok kumba arspa phut lene nyospa nyopho mitar halor jong kata ka tedu ka baton ha kata ka them jong ka hedron lara u jisu unren sit na kata jaga barki angel kin pau kensan ban batyu bat katakan long bat katakan kan jin long ka eke ka bakarau ba ka baki bru kim la shubang klet em ki bru kin ong uni sha habaki shibum ta ki bru kidang don hangte kala kalong kum ka yo hakata por balara ujisu uren sit na kata jaga ki bru barokin ui ute ujisu uren sit bat hakata por ki angel kinwan ban batyu kumba ka por bala pambaptis ya ujisu uta umnse bakhu ulahir hagadur jong baro ki brugla sakhi kata kila sakhi ya kata ka sur jong blai ka wan na baneng Henry hagata por nada kin yo iya ya ki angel ki babat ya ujisu haba urensi nang ta kat long ka jing yo i ka bakrau ba dem kan long ka jing ye thokana ka history ka bakrau ba kin ye thokana patang namar barkin ong ba unisha ulong ta ubreu ba ublei lo thumu da shisha udoni kata ka bor ka ba kan jablai bat kata kan long ka jing pediang pai ba ka bom don shu ka jing etainia ke ka ba uswatan ula ajimur hangne ka long kumne ban thau yala de ya kata ka jing lene ban bo ila de hata ka jing ban angta ban bor pat ya ublei ban pelai imiu ujisu udang shuyo ya kata jingpen scam lang ba jong kata jingpen baptis jong u haga jaka ba kepeneng ka play umur se bakhoy u hier u play ukran Henry hadin sapho sing sapho met pat ka jong kata jing sha jing e jong u kan ba udang ngomar we kumta uswatan ulo ong yu uswatan lastang men pule ek tin jong play ong lat ho hoj war uswatan ro ula man kam ya tin jong play ngani thoi phi ba uswatan utip ya ka bible uksuj ulaban shim ya ka jing thop khoj ukan mau ya ka ukan mau landet ya ka
ulung ba start ban pendon kami kitin shabar jong ke jingbo jangka sngap ba jini haga por ba piyo sngau ya ke hikai na kitin jong play haba piyo yo sngau ya kinu hikai na ka bible ke ba hikai ya piyo ke kitin jong play shabar jong ka jingbo jangka kata kalong kasur jong soitan Henry hang nei larangi pai ya gani ka jinwai sam kalong ka ba khandai phwe ka da khat ka ba khat we bat ka ba khat ar larangi pai ya ka ke ek bangin lam usoitan ula pendon kam bakla ya gani ka tin jomple ke ek ba usoitan la buri ha gani ki kintin larangi pej bha ya gani ka khat ka ba khat we ka ba khat ar ki don ki katto kat ni teli ki kintin ke ba usoitan shem la pule lani ula to skip intentionally ngila ba ong ketemparang lani la khnang ula shim ya kitin jong blay ula punong kam ha kung bakal kontu meneng pulay pi kata ka kitin kala sujan balay pi yang ne ban tencu ya blay ha kani kam dai ka lenti jong Jesu kam long ka lenti jong ulong panim kam long ka lenti jong uta mizaya bat kam long ka mon ka jong blay jukular ban pha ya ki angel ban yada na ka banta ka kam ka ba klemper khat lani ki pop lani ki kam ki ba ngile khnang lani ki kam thala kani ngilaban ong kumangi ong ya uble ko try nga la laptop nga la ya ka basnyo snyo pha ya ki angel ban ya da nga kalong kumba nga nai pidak nung sasbu menta firrung haka jaka no entry lani haka jaka pisabu ya kali jipi haka jaka no parking but hakum kata ka por ki police ki wan ban back thong ya pi na maro pile bakla pila violate ya ka traffic regulation pat kumta dan kamban kem mi phi pat ban fine pat hakum kata ka por pidwai blay yarap inga ngalale bakla plat yang ngana gini ki police kata ka long ka bakla habangi le ya ke ke basnyu yim la ban duaya play ban yadai ngina kata ka long ke ke ba usoitan umut ya ujisu bonle kata ka long ke ba usoitan la thamu ya ujisu bonle usoitan ule artli ya ki ke ba baklang ni ula shim bakla ya kata ka jing tho ba khoi ka ba arpat upendon kam bakla ya kata ka jing tho ka ba khoi pi ka jimut jong usoitan hang ne kam long ban aiman sim lani ban tape ya kata ka ke babha Henry ka jimut jong u kalong ban pen bakla lenti ya Jesu ban thok ban syukoryo Henry Jesu ora sngot ho bahaya gani Jesu umlong babej utip ya kata ka jing tho ba khoi ha ka jimut ba shisha jongka ula nang kumno ban pendon kam hok ya ka ten jong play but ha kanu ka banta kila perkela ya ke tin jong play kani ka hikayang ya ke ka ba kongsan bon ki peru hakani ke sngi ki ngat ya ki kam tam hakani ke sngi ka bangi imenta shi bon kita kino hikai ka ba shim ya kinu ki de khot na ka tin jong play ban pendon kam bakla ya ka Henry kinong sngapat kim sngot ho bat ki ngap hakata ka jing hikai ka ba bakla ki yo sngo ba ki padan kam me kten jong play bar ki nget ba kata ka jingkren jong ki kalong ka badai unong ilap ulap man ra kanu ka hikai ban pen yaklat ya ki khon jong play ki sedang da ka padan kam me kten jong play da ka ba ongkum ni ka bible ko ngani thoi pi ka we ka jingi thokana ka ba jia sha don ka we ka snong bar hapo jong ta ka snong ka dan ka we ka balang ka ba riu play ngila banong laban kalong normal ko balong ki wibat ki balang but hakum kata ka por don ko wei ka long ying kala shangop haga jimpan show jang ki wibat ki biru ki ba na ka wibat ka snong ki wan pan penrung hapo jong ka jimut jam perkhat jampi jong ki ya kata ka jim bakla kala pandai ke jim bakla ka jing hikai ki ong ba kata ka jim le jong kata ka balang jong pi haga ka snong kalang ko bakla ka di ban long kum ni bar kumta haba kita ki biru ki yos ngau ya kata ka jing hikai jong kita ki nong wei hapo jong kata balang ki rung hapo jong ki ying jong ki kita ki perlu ki lakul mar jembut bat haga bak hadu ki mlet shu ban poi shaying mani kani kalong ka ba ngide ban husiar ba gani ka sngi na mar ka tin jong ble ka ong ba ha ki singi ka ba hadu kin mi kita kin nong hikai lamler ki ba hikai pi ki tin jong ble ki ba sedang na ki tin jong ble hendre ki hikai pat ya ka ba kan japar thai
dia na maratanga ong pi bangimde ban syariat han haki nong hikai haki pastor haki teman basan haki padar berkiwi baki nong hikai ban hikai ngendre ban nginde ban pulehi dalade ya ke e ka bagatin jumle ka hikai ngi but ngimde ban shim tang ya ka wega khot ba pandan kame ka haga jim jingi bakala leni pandan kam bakla ya ka ka wega khonre ini ban shim ya barok ka wega nong ka e ka jimut jong ka khot but hangta ke ngila ban pandan kame ka haga jim ka jingi tongin phaisha ka khot ka ba henyo uji su lo ong ho la thopat men om tunju yo try uba uble jome kaniru ka khot kalong ka de khot ka ba ujisu ushim na ka kitab Deuteronomy kalong ka ba Henry ka de khot ka ba khat Henry pin om tunju yo try uba uble jompi kumba phila tunju hamasa haba usoitan upunon kam ya ka jing tho ba khoi ujisuru ujubab da ka jing tho ba khoi Henry ma upat upunon kam hok ya kata ka jing tho khoi om kumuta usoitan uba thmu ban pan kam bakala ya kata ka jing tho na ka tin jomble om ban tunju ya uble ujisu upun don kam ya ka tin jomble om ban tunju ya uble Henry ban le ya ka ek ban pensisha ya ka porjumo ban dawa ya kitak ka bapalla bat ka jingle ka ba kum kata kalong ka ek ba uble ulamana hakani ka khot ka ba ujisu ushim na ka kitab Deuteronomy kama ham yangi nak banta jongani ka banta bon sen ha ka jigib jingi kum ki bangit habangi duai sha oble but ni dawa ya oble ban pen i ya yangi kata ka jingi jongu yangi hendrengan ya thoi phi ba kata ka jingle ka ba kum kata ka long ka ba bakla namar ba oble ula dap ban pen i lupa ya kata ka jingi jongu na ka banta jongi but kata kalong ka pa ula pen i halor jong kading pana om don ka ek kam ka ba kham khrao ban ya kata ka ba ubale ula pen i ba ui yangi kani bon sin nga ju khmi ba habangi duai kham tam na mata ban duai na kamta jong kita ki nongpang haba ni le ban duai na kamta ju ki habangi bu ya ki ti jongi halor jong ki ni duai ubale ngong blai to pen i hangi ya kata ka bor ka chome but man pen i hangi ya ka bor me lani bangin ngej ba me i jengi ngan ong pi ba kata ka jindua ka ba kum kata ka bangi ni tenjo ya ka bor jong ble ka long ka jindua ka ba bakala pen ban ka jindua jungi ka deban long kum ne bon sin nga habanga duai na ta jongi nong panga duai kum ne ngong yu ble pen i yangi pen ko ya uni ubru om ya ni nong pang om namar man pen i yang i ba me i jengi namar ka jing i jome ki jongi om man pen i yang i ka jing i jome Henry pen ko ya ini nong pang namar ka jing i jome yang i om kum ka jing sakhi ya ka jing i jome Henry namar ka ta ka jing sakhi ya ka jing i ka jome ka ba me la dapan pen i lupa hangi halor jong ga ding na nagam ta ki pop ki jongi ho ujisu kum khon blei ulaban ong ukpa jonga kwa yanga ba ngan sha shtom perbaru ujisu kum khon ubala jet ban sha ya kata jing ya kata jing shitom ula jet ban shania haga bor jong blei kini kilong ki arjat ki jingpon shoy ki ba ujisu ula kundu menta tongin poisha ka jingpon shoy ka balai Henry hashwap ngin poi shakadak bantanga kwa epi ba hin pet bha ya kane ka banta ladangi phai hakashithi ka banangkong jong Yohanes utho madon lai judge kita ka jingpon shoy ka banangkong ka jingwa bra jong ka do ka baar ka jing sarong jong ka jingim ka balai ka jingwa bra jong ihmat ngilap yakini ki arjat ki jingpon shoy hakini ki art liki sen ki ba ujisu ula sha pun shoy hau soitan ka jingpon shoy ka banangkong ban thau kpu na kita ki mau ka long ka jingkwa bra jong ka met ka kadeu ya kata ka jing tangan nang ta kata ka jingpon shoy ka ba ar ka de jong spang jong kata ka jing sarong jong ka jingim ka ba kadeu ba ujisu unyo ya ka burom lada ujisu unrensit na lor jong kata ka temple ki angel da shisha kin wan ban bat lane ki wan ban kem ban bat yu ban
ban yada yu una kata ka jing mensau kani ka kedeu ya kata ka jing kuwa ya ka nambat ka buram ka bakenja breu mentah ka jing pensyoi ka balai ka deish pang jong kata ka jing pensyoi jong kata ka jing kuwa brai jong ki kmat tukin pai ka khot ka pra hado ka bakhat wai ka kten jong blai ka ongkom ni u soitan u la ya lampat ya u sha ulom bajrong bat ula pen i ha u ya ki hima ka perthai baro bat ya ka burom jong kiro bat ula ong ha u kita ki ki baro ngan saai hame lada mendem ban mane yanga bat hang ne ni poi sha kata ka jimpun shoi ka balai kani ka jimpun shoi ka pher na ki to ki artli ki jimpun shoi ka banangkong henry ka long ka badan bor kumju kumba long ki to ki artli ki jimpun shoi Henry lese kani ki jingpan shoy ka walai ka long kham shirk hei ban ya kitu ki artli ki jingpan shoy ki bada tep ka e ka ba osoitan uturwa ya ujisu hang ne da ka ba suk ni da ban ngop la da ka wan ha ga jim jing kum ki breu namar kata ka jing terwa ka long ka e ka ba ha usoitan ola pni ya ujisu ya ka hima ka perthe baro bat ya ka burom jong ki ru bat ula ai o ya kata jinterwa kini kita ki baro ngansa ai hame lada mendam ban mane yanga kata ka long ka shortcut lani kata ka bypass ya kata ka ding pna usoitan ula terwa ya ujisu pechane jisu ngatip bamin sayo ya kata ka burom halor jong ka ding pna Henry jisu ngaterwa ya me yakane menam don kam shu ban kiu halor jong ding pna menam don kam shu ban sha ya kata ka jingpang ya kata ka jing janjar mem don kam shu ban sha ya kata ka jing sha kan pai ka jing sngosi ne ka jing yap mela ban yo ya ka hima menta klem ka ding pna klem ka jing sha le ran usoitan utip ba jisu wan sha ka ne perthei ban yo ya ka perthei na ka benta ublei upa nitip ya kita bagi hima jaga perthei kis em kinong sanshar jaga perthei baro kintem krop hakma jong jisu haga bakot jaga taka por bat kata kaya bat kata kalong kajikisha wat usoitan ru utip ya kata usoitan uong pechane balai ban up ya kata kapor balai ban sha ya kata jing balai ban yait lenti ke bajengai haba mela ban yo ya kata ke baro mentahi kadon ka way ka bypass leni ka shortcut ka jingili kalong hato kata ka dei ka thong ka babha hoj ka dei hato ka long pat ka lenti ka babha kam dei nganai phi ka way ka jingkali hato ka long ka babha ya ka hima parthe baro bat ka burom jongka kin long ki jong play hoj ashisha haka jingisha kata hi ka ban sajia haka bakut jongka ni ka juk ka bangim ka Bible yet ka Bible ka yet ho ingi bahaga we ka sngi ka hima jong ka parthe baro kin salong ki hima jong utrai maju unong panim jongi u Jesus Christ kata ka long ka thong ka badai ka thong ka bashisha Henry ka jingma ka bakrao ka ap haba ka thong ka long ba o soitan bonsen upon shoyangi da da ki thong ka bas new Henry da ki thong ki baba bonsen kata kalong ke ek ba usotan open show ya ka chim jungi hakini ka ski na ka porsche pornyo iya kini ki nong yalap ki ba pher haba ki layo ya kata ka nam ku burom ki layo ya kata ka start ki layo ya kata ka bor na uplay usotan ula rong hapo jong ka jimut jong prakhat jong ki bar ula kular ki ya ki ek ka ba Henry banyo ya kata ke ek ka ba upon don kampat da ka lenti ka bomday dak lenti ke ba shortcut berkata kalong ke ke ba beli kwa ya uji suba onle u soitan ukwa ya ke jimani kane ke yet ho ing ya ke ba kongsan bhasha phangjong u soitan ke jimani bat ka jing it ho ka kham kodor ha u soitan ban ya ta ke hima perthei bar u soitan ula kloi ban ai tirut ya ta ka ke ba udon tang ban yo ya ta ke jimani pi usoitan ukwa lut ya kata hima ke perthei pat mentau ukwa ban terwa ya ka hau jisu pat kane ka yala mingi sha ka Isaiah kalau nang bakhat sao ka dekhat ka bakhat lai bat ka bakhat sao te mela ong hala ka donot ngan kiu sha beneng ngan kentu yala ka khat haneng ki klor jong play bat ngan shong halor ulum ka jingya seng haki bakut phang shate ngan kiu shalender kil o
bat nganlong kum ubah hajrong tam. Usoitan shem la kelang. Kaya ka ba ukwa ya ka burong, ukwa ya ka taga jing itho, bat ukwa pan yo ya ka jing mane kumba uble uyo. Menta ka jing keli kalong kamut ayusha habala ong hangne ula pen I ha u ya ka hima perthe baro bat ya ka burom jangkiro. Don ki bangai ba usoitan ula yalam ya ujusu ha ka jaga ka bajrong do ban pen I ya ujusu ya ka hima jang perthe. Henry larangi phai ha ka jim jingi lada ka long da ki khmat briu ka long ka ka bam la ban long kumno ka yu briu uni yeng halor jong ka lom bat un yo ilut ya ka perthe baro bat lada ukyu ha long bajrong na bajrong tam lada upe syapo unam la ban yo I ya ka perthe baro bat sangam tip tik na kumno usoitan open I ya ujisu ya kane. Henry kawai ka bangatikna ba usoitan la ban pen I ya ka jing krau jong ta ka hima klem la pen I ya ka pap jong ka perthe baro usoitan ulo ong yo ujisu kumni. Kita ki baro ngan sa ai hami kalong ka ka bas ngau phala hangne kalong ba kumno kany usoitan ula ban ong ya kita ki ngitip ba ka khando ka perthe baro ki long ki bala shnada ublehi kumno kany usoitan ula ban ong ba ka hima ka perthe ka dejo ka jingkli kalong hatu ka dejo menta lada don ba terwai piba ngan aya pi ya ka Taj Mahal finong kumno yaki hatu ka dejo jong pi kumno pen aya nga ya ka ka bomde ka jong pi. Henry ka jinterwa jong usoitan pad kalong ka basisha ulong utrai shisha halor jong ka perthe baro ka jingkli kalong kumno ken kani ka laban long ngan persyang man pensyai pi uble ha ka por ba ula thau ya Adam ula ai halor jong u ya ka bor ban senshar halor jong ka perthe uble ulong tonang kha tonang roi nga ai hame ka bor halor ka perthe u Adam udei ban penyat ya ka perthe na ka benta ka borom jong uble na ka benta uble utrei udei ban penhe ban penyar ya ka perthe na ka benta uble. Henry haga taka jing hap jong u Adam ula IT no ya ka taka bor ban senshar halor jong perthe haga kti jong usoitan. Henry kani ka long tang ka jing sngo namar ki baro haga jing shisha ki de ki jong uble. Henry ublei ula aila di ba un senshar haga perthe bat de na ka daw ula kamil de ba ulong ublei jongan ka juk kumba u kamil de kum ublei ladangi phai na ka shithi ka ba ar shakinong koren ka ka basaw ka ka basaw uong haki ba ublei jongan ka perthe kane kamut ba ublei ula do ya ka jinglong trai kane kamut ba ublei ula do ya ka jinglong trai Henry ka perthe kalong ka jong trai bat ki baro ki batan hapo jong ka kide ki jong Henry ublei ula shu ailan ya usoitan bandon bor shipor hakne perthe ka ba lahap de na ka daw ngilapan ong ba ka perthe ka de jong usoitan ka perthe ka bala pra bat kumta kani ka long ka ba ula ong bat uyai ong biang naga por ya ka jo ngadon ya kini ki hima kilong hapo ka jing sanshar jong bat ngadla ban ai yaki hau ba ngamon bat kawai ka ba ngakwa ba phin pej hangni haga jing pen shoy ka ban kong usoitan ulo ong lada melong ukhon jong ble lani ula ban ong namar ba melong ukhon jong ble ka kadeu shpang ka bor jong jisu haga jing pen shoy ka ba aru ulo ong kumta namar ba melong ukhon jong ble Henry haga ne jing pen shoy ka ba lai pat uklem ong kumta pitip ke daw namar kam yahap ngam ban ong namar ba melong ukhon jong ble to dem ba tumane nga kata kam la ban long kumta usoitan ula no yagane kam bat u ong ya ujisu lane hakabe par kaliang ilaman ong ba usoitan u ong ya ujisu pachine ngadon yagane ngapor ukhon benriu ula ai hanga ula jit yanga bandon banlong uta utrai halor jonga ni ka hima jonga parthe bat lada me phai nakaliang ka jonga ban mane yanga bat no ya uple bot no yanga ngan ailut yagane ki baro hami patungin pek ke ka ujisu la jubab hangni ujisu shim la ong ap ngan perkhat khenget kata ka ba me ong kalong ka pate ban lait na gading phana leni ban lait na ka jing ngan de ban bodi me
emu Jisu shem la ongkum ta penbana ongkum no tungin pai syakar khot kabashipo enda kum ta Jisu lo ongho helet no me usota namara tho men mane ya utrai uba ublei jome tang ya uhi men syakri hakasin ka balai ulah jubab biang ya kaktin na kaktin jong blei uong nabalat ho ulah hukum ya usuatan ban pet hatu kamlong ka baphala yangi ladangi don kum kata ka bor ban hukum ya usuatan ban pet no na ka jim jongi henre kumno ladangan ye tho phiba phi don sha kum kata ka bor ban be ban yele persya ya usuatan ho ni don sha ya kum kata ka bor ban be ban yele ya usuatan kam dei ka bang shu thau pai bat nga na ktin jong blei na ka shi u Jacob na ka pasau kar khot ka bahin yo ka ktin jong u blei ka ba ongkum ni nama kata to da pen ko ngo ya la de ha u blei henry to yele persya ya u soitan te un pet yap no nabi hato kata kamlong ke ek ka ba u Jisu ule bat ngiru ngilaban le ya ka jo to yele persya ya u soitan te un pet yap no nabi umla ban yele yangi kani ka terekam hau Jisu bat kan terekam nakam ta jungi rukum jo ka kten jo blei larangi phai ka khot ka khatwe ko ngum ne haba kumta u soitan ola e no u hakmi ro ki angel kila wan bat syakri ka kten jo blei ka don ya ka bor ban yele ya u soitan bat ladangi ying hakata ka jing shisha ni bat schem haka jingkula ro blei u Jisu da shisha u lala ban yele yela de nagata ka bor jong u soitan Henry ke kaba ngausi kalong ba haka jingim jongi kum kibirungi persyang ban be ya usutan da ka bor ke jongi bat ngi kelet ya kata ka jingisha na ka ktin jongle don kibiru ke be ya usutan da ki kabot da ki ding da ki lene kira da ki dur ding pana bat kumta ter don ro ki banga yo inang ka por ki ba yo ya uta sim peman but kita kibru kiba don ha saudong jong uta obru leni kata ka bru ka bayo ya to mun simaman kibo da ka bible ha ka met jong uta obru bayo ya kata ka jimpang Henry ngan ya thoi pi ko ki parlok ka to kam de ka sign leni ka bible ka ba be ya usata Henry ka de ka ktin jong play ka ba mi nangi kan mau ya kani baka tu gading pena ka bangi bar hak ti jungi lene ka snam ka bangi bar hak ti jungi lene kita ko ka bala kurkhu ka bangi bar hak ti jungi lene ya kata ka bible ka bangi bar hak ti jungi kam laban be ya usotan Henry tang da kata ka ktin ka ba mi na ka shintur jungi ka ba keren na ulai da kiding pena Henry da ka ktin jong ka ding pena bat kata ka long ka jingi yada ka jungi mentanga kwa ye phi ba phin kan mau hang ne ka jimpen shoy jong Jisu ka yat ho ingi ba kam de ka pop ban sha pen shoy ha unong pen shoy kat ba ngidang yel la ban yele persaya ka hato fi ju mat ya kata ka ju ha ka jim jong phi bahaba kata ka jimpen shoy ki one happy but haba phi la ban yele persaya ya kata ka jimpen shoy ngis ngau pop pen ban yele de haba kata ka jimpen shoy ki one ha ka jim jingi but haba ngi la ban job ya kata ka jimpen shoy ha ka jaga bangi legman ngis ngau si pen ban hatu fiju mat ya kani haka jim jong piju ong nga kemen pimju ong nga kemen bangalat nangani ka pop kataru kalong ka na kilar ki ba uswatan upen ngop yangi ngidi ban sngau tho shai bahang ne wat ukhon jong ble kat u Jisu udang sha ya kata ka jim ban shoy map hi mangale ngide ki ba uswatan unang pen shoy yangi wat ki jim ban shoy ki ba khrao na ki ba khrao tam kilapan wan ka jim ban shoy ki ba khrao tam ban mane ya usoitan ban ya Jisu kajing mane ya kita ki jongan ka perthai ya kata ka spa ya kata ka boram ya kata ka nam jongan ka perthai ban glat ya Jisu kita ki jimban shoy ka bakrau kat no kimla ban long ki bapop kat bangim pat ngop haki ngila ban shania ya ka ka baka kten jumle ka ongangi but ngila ban ngis khamba ba kam de ka pop ban sha ya kata ka jimban shoy kada khot ka bakhat we gen phai bian ka haba kum ta uswatan ula no yau hakmi ki angel kilawan bar kila syakri ya bat uswatan hagat ka por ula no yau Jisu ka bamut ba u Jisu ula job u Jisu ula job na marba usngaut ho bar u it ho ya kata ka atiar ka bakrau tam jong uswatan kalong ka jing lamler ka jing thok ka jing syukur bar ka atiar ka bakongsan ba uswatan kalong
ban pengop yangi kalong ka jing thok jong u balong kum unong syukur unong thok bat naga banta jong gitu kibru kiba im ha ka jing shai jong ka ding pana ka jing thok kalong syatang ka wena ki atiar jong usoitan namar ba la lao no ya kata ka bor jong uksoi ha ka ding pana ngas ngut nat ya ka e ka baktin jong play ka ong hak shthi shakinong ko sai ka ka ba ar ka khat ka ba khatsan but haba phil la lao no ya na la de ya ka jing sen shar bat ya ki bor ula that rong ya ki hak ba pau uda risa halor jong ki haka hato kamlong ke ke ba ngut nat ban perkhat uta uswetan undon kata ka jaj atiar baro ka ba ula mempuntarkan persyaingi Henry haka jingshai jong gading pena ula lao no yaki Henry wat lakataru unong yele persya ubom don syuka atiar ula ban le ayu ban persyaingi kata kalong ke ba unong syun ubom don tiar ula ban le yangi ula ban syukuri ting ting habangi sngo bangila job bat hangta ka wano kata ka jing sarong bat kata kalong ke ba usotan u syukuri la thok yangi syubab menta one away ubru barit ba ubat lot bar uthep kiti jong hapla jong baru ongi phi ailut yake ba phidon ailut hanga yake ba memendon bat hak ngutuk por filap mengkeliu balengan ayame unjibab hinamar lada mem ai yake ba medon ngan set yame dak soloi ka bangampat hapla jong ngan ye thoi phi ba katakan terikam lada phidon ni kata ka jinget ka basisya lada fingit ba udon yaga soloi hakti jungu kata katrikam lara fingit ba udon yaga soloi hakti jungu kata kalaban long ba shisha ba udon shisha yaga kata soloi hakti jungu ka ba utheba plaju Henry haba uswetan uwan man thok yangi lara ngit yaga kalaban long ka ba shisha ka jingpun shoy jong uswetan kadla ban long ban trekam ban yela mingi sha ka pop bat ban penlong yangi bangin im yaga ka jing im ha ka jing ting bat ka jing paungeng Badu Jisu ula pen yangi tangkawai ke jubab ke patrekam na ke bentak ke jimpen shoy bat kata kalong ke jing shisha jong uplay om na ke jing start jong bru haga jing em jeng ikum ki kristan pun sen ni hap haga na ke jimpen shoy haki por kiba nungkong haba kinyam kristan kadang sedang bat kiba nget ki kendo shibon ke jing kir kristan ki play jimut haga jing teli wat la kidon ne kata ke jing per kim siam la perkhatan ya kata keriti ya kata dustur ya kata kumno banle ya kane kumno banle ya kata Henry ki bar scam ya kata jing shisha ya ka bat baka aka baro kilong kalong nak benta ka burom jong turai haki por menshwa haki por arspa lini laispa asne menshwa lini haki tu por spa gi hajar asne menshwa ro haki por ba ka balang kristan kadang sedang hakaba kita ki bangej kidang duna hoi kidon kita ka jinge pher ka don la ka jong ha ka jong ka balang Henry na marba ka don ka jing ba khrao ka bagi im ha to por kala bande ka thama kala bande ke Henry kata kinang kendo ya kata ka jing kata kinang pen kata ka jing teli ya kata ka jing iwe Henry habangi phai ha ka juk ka bangi imenta habagi kristan gila roy usoitan ula shem ya kilat ban rung syapo jungi ngistang ban yoi ya kata ka jingep her hap dan gawe ka kunhun balang bar kewipat but what ya ki mensim ban sensyar ya kewipat ngistang ban keno iwe halor ka jingle niam haka jaka ban wat ya kata ka benta kumno ban buram ya uplay ni ong ba ketika balang kamlong ka babiang ka jingle jongka kamlong babiang ka jingle jonga kalang babiang ngistang ban perkhat ba kilinti jongi kilong ka bahatam pat tang kane ka ba la pediang kat bagi pat kimlong ke bahan lane kimlong ke badai pada ke balai kumta ni penlong ya kata jing bishar halor jangkiwe I kumba ublay unong bishar ngi ngane thoipi kumbangi bishar ngi kumtar ublay un bishar ngi namar kata to sumar yo pinap ke ke banangkong ke bab hide ban le kalong ban yo I ya kata jing pen shoy ke kalong ka jing pen shoy kalong ke bathok ngamla ban yo I na kabentakan kata kalong kabalam ler kamlong kababahaya nga ngidi ban bu ya ka jingsha jong ka ktin uble ha ka mensembat ki donor ke jongi ladangi mi benya ya kini ki laiteli ki kintin ki ba ujisu upnon kam
ban jubab ya usotan barok kini kilai teli kilong kiba ula shimna ke kitab Deuteronomy kalong ke Henry bat ke bapara ngamtip kan ungut na japi kibala pulih ya kini ke kitab Deuteronomy kalong ke Henry bat ke bapara larang himi bha ya kini ke lenong shisha kini ke lenong lani kini ke khot kemlong ke bapau haduk kata-kata ha ke Bible Henry kamlong kebapala ban mundur bau Yesu udang puson yakum ketaki benda hakaban hile persyaya usutan shim la penkam daki vepat ki dekhot lani daki vepat ki kitab bani le persyaya usutan ri upundan kam na ka wena ki kitab ki babon benjungi ki ba ngimjupet Henry Yesu upundan kam yang kita ki joge kintin bani le persyaya usutan kumjur haga jim jongi ni de ban pendap ban besar yela de daki dekhot na ki tin jong ble hakaban im yaka jim ka ban lagasngi haka jim jongi kabaman lagasngi ni kendo sipong ke jing ban sha ki ba ngila ban yele dak bod yaka katin jong ble menta ladap hi pek bha ya kane ke jingjia kalong ka weina ke jingjia ki ba phla tam ha ka Bible baleng ngom ta namar larangi phai na ka Bible bon ki jingjia ki bangilap tang ha ka we ka gospel lane tang ka we na pleng jong kita ki sau taliki gospel Henry kane ke jinjia pat kalong ke jinjia ka ba la note down lane ka bara tho la jin baro sau taliki gospel Matthias utho eka Marcos utho eka Lucas utho eka bar Yohanes ru utho kendiat age phang jong kaning banta Henry baro saungut kini ki kinong tho kila tho ya kane ka jing tho ha ka testament lane ha ka ta ka gospel ke joki teke eka bang akwa ban ye thoi pi hang ne kalong ba kumno ken kini ki saungot ki tho ya kini ki sau ki sangu kini ki ba tho ya kini ki sau gospel ki tip phang kane haba u Yesu usha pun shoi marwe hari khlau kumno ken tip phang jong kini ki eke lamda u Yesu hi ula ye tho eki hato fila mundur ya u Yesu ba u ye tho hagi sanran jo hagi ji higa jo ngani thoi pi ki parlok pi jonga ke ek bajia hadin malap mapte senga ula pan ongkumta ka jing maptes kalong ka badan burom katno ka jing sngot nat hadin jong ta ka jing sngur jong ta ka wa Jordan haba yelam yang ada umur sim bakhoi bar kata ka sur na baneng ka wan kita ki ek long ke bang sngot nat e ban skap Henry tang hadin ka to ka ni por na kata ka wa Jordan ila yelam yang syarik lau bansha ya kata ka jing pan shoy bansha ya ka jing tangan bansha ya ka jing siang ngani thoi pi ke ek bajia ke ek ji hika ka bangila ban yo hagani ngim dan kam ban nang kumno ngila ban job yang kata jing ban shoy Henry ka ba kham kong san shu shu ni dan kam ban nang kumno ba u Jesu la job yang kata jing ban shoy na ka ban da jongi ula job kumuk honu blai ba klem ka pop haba u Adam u Moses but kivipat ki khon Israel kila fail lene kila ram POE ka jubab ka shisha na ka banta ha kane ka banta kamde ba phila ban job yang jing ban shoy ma phiru phila ban job yang jing ban shoy wat la kata ka long ka jing shisha Henry ka jimut ba shisha jongane ka banta ka long ba u Jesu ula job ya kane ka jing ban shoy na ka banta jongi paru Jesu ba shong hapo jongi ula ban yerap yang ngiro ban job ya kata jing ban shoy hatu fis ngot ho ha ka jing im jongi kumki kristan haba kita ki tin ka im hapo jongi phila ban job ya kata jing ban shoy kat ba nginang im hasla jongi pertai tukan phai yang sajusen sakani ka khot ka khat we u soitan ula e no yo ban hak mi ro kita ki angel kila wan bar kila shakri u kat no kan long ka jing kamen ka khrau ba ladangi la ban yo i leni ban sakhi dala ki jongi khmat jongi kumno ken kita ki angel kila shakri yo Jesu ngamtip kat no ngudan Henry kila yele kemen yo lese kumba job final hakan ko kolap ngisyo i ha life telecast ya ki we ya kata tim ka bangi support baki shart ki kemen ha shalandet jong ka pat ka perthai kat ba mangi pat ki basyong na shal kane pat ka banta jong ka perthai ngisyu thap kti ni ai khuble i we ya i we kane ka ju ka jia ya kita ki angel ha baki yo i ya kata ka jing job jong Jesus Christ ki thap kti para maki bar ki good job well done
Berkum tak ter kilawan ban syakriyo kapen iyangi ba ublei umju no ya gitu kiba ya sya lengba jong kata kajing persyoy berkum ba ki angel kilawan ban syakriyo jisu ublei unuwat ya kalat ban syakri yangi ban pembiang bat ya kata kajing kam jongi kat bangin ang sa haga kata kajing persyoy kata kaktin syakri ka kedeu khamtam ya kajing pembiang ne kajing ai ya kata kajing bam ka ba kilawan ra kanang nang tajuk ila mengkeli ya u endala posh mengke kita kerja cimbang ki baki taki taki angel kila wanra ya u Jesus hakapan pediang lene ban let so barang kat padu ngala kami sani bah ya kan ke benta naga tinjong play ngala persyaman wat ya ki pat ki translation but haga tin English ka ong immediately hak mi hangta hi marsin mi uswatan kita ki angel kiwan hangta hi shen om shem dan kono ka kajimpen slam kabak kedau yang ibaki angel kita hangta hasenda jauh Jesus menba la pensyo ya ujisu udai banele ya kan kebenta ko beriu dei ban yo ya kata kejingirap na kita ki angel hakata por menba Jesus Kristus udang usya ya kata kejing manusia yo lese kata por kila ong yo blay to ailat yang ai kata bor ban tit ban syo yo ni soitan hande blay ong Jisu udai ban yele ya kena kejingile kum kibriu dei ban yo ya kata jingrap special ne kejingrap ka kerpang jong ke angel baling ong hangne ka kerpang namar kibriu jong uki don kaman tip ya Jisuhi ba Jisuhi ula job ya kata kajing pensyoy ha karukam ka ba ni kundu lang parawat bar shimna kata ka juga atiar ka ba udon kabaki weru gila ban yo ya kata kejingile pat uswatan om kum ubriu ubala yo ya kejingirap ka kerpang na kita ki angel kilawan ban syakri ya Jisu enda ula job ya kata kejingile haga bakut jong kata kejingile ki angel ro kim up ya kata kapor ban syakri ya Jisu hande haga tahi kapor haga tahi khlimat shen hakmi immediately kilawan ban pendon buram ya Jisu hangtahi gani kada khot ka pen ingi kumno yiru ila ban job ya kata kajing pen shoy Andre kaba kham khrao kaba gani kada khot ka pen ingi kalong ba Jisu la job ya kajing pen shoy na ka benta jongi but aingo yo ba uim hapo jongi menta hakador jong men semba khoi kada kecing ka jonga kala jarong palat menta kasngi ngin persyang ban pengkut no ya gani kecing ka ni bat ngin beteng ya kada khot kaba khat ar hakani kata yo keban sawan ngin second do pi hakata ka wipat kecing ka jonga kada hada ka por na ka benta ka brom jong play amen.